Thei lekai football na East and West Khasi Hills kilami hakmat kipat ba hakar pupra tarik risau hamadan mission Mairang ban pen I ala kisap kipong hakajing tebet ban lekai football. Hagani kasngi play ya ka second pan nanglat women's knockout football tournament hakate kamadan laya kuning kong ka kunhun ki Thei Iaipyrshang FC persha ki Thei Mairangbah FC. Hagani kajing lekai hapadeng ka kunhun Thei Iaipyrshang kila thep hadu khatway goal kum kajing ai sngoba mar kawai ka kot hagi khatway ngut kinong lekai jong ka Thei Mairangbah. Katba ki Thei Mairangbah kem shem lala ban penpai kiliang wat tang shi goal ru. Kinong pet kaya kani kajing le football hapadeng kini ki ar kunhun kila yo ban rkhe yap ang yap ler hadu ba kila jan dukut ki thit sohpet. Ki Thei Iaipyrshang kila Kyrthiaw ki Thei Mairangbah da khatway lanon. Ya kani ka lumpung ya lekai ki samla kan Thei la ai nam ha ka kerteng ka klawat jong ka hima nong klaw pan nong lan ka bala pendim bongut ki nong shun ha ki shrip jong ka la pen ya kani ka tournament da ka seng neutrap achek national movement HANM